Ka BCCI lani ka Board of Control for Cricket in India kabadai ka senjuk ka bepej ya ki jingile kai cricket hapo jong kari India kaliyo ban pediang ya ka Guinness World Record haka arpnyau trik November jong snam arajar arpeur bat ya kani ka Guinness World Record la pediang do secretary jong ka BCCI Ujay Shah ka jing ya rung jong ka BCCI haka Guinness Book of World Record kadai lengba ka jing bun jong ginongwan ban sakhi ya ke jingle kai final jong ka IPL house name Arhajar Arpeur kabala penyele kai haka Narendra Modi Stadium ha Ahmedabad hagani ke jingle kai final katkum ka Guinness World Record ke tu baki hadu kumba shilak Shehjar Sanspa Riu Phun Riu ngot ki bajba bawan ban sakhi ya kani ke jingle kai final kabayale kai hapdeng ka Gujarat Titan Persha bat ka Rajasthan Royals kabalalong haka arp kendai trik ume jong snem Arhajar Arpeur bat day na gani daw baka BCCI kalayo banrong haka Guinness Book of World Records kum kata biggest crowd attendance in T20 match.